Ka jela kalayo ya ke kubur ke besngo kumen hadin balalap yang ya ukna ubalaja lenti hapdeng kamet ke bekoi ke bekia. Une ukna ubaja lenti udai welcome Rasmut Khandriusnam ubana ka shnong umulong West Giant Hills. Bat ulaja na kejaka ke bausa haka kar arterik ya yong araja alpusan na kamana hali Bengaluru Karnataka. La labyang ya u na Tamil Nadu ha kejan miet Khandriu terik ya yong arajar alpusan da uwe upastor bat ki paralok jong i ki balayara ban lejbu ya u hapo ka jingpet jong ka Child Welfare Committee CWC Krishna Giri Tamil Nadu. Bat ya une u heprit welcome Rasmut la IT no syaki bahaying jong u ha Bengaluru ha ka alpusan terik ya yong arajar alpusan. Ka jingjak kensan jong welcome kala penlong ya ki bahaying asem bat ki paralok jong u ban sngokia bat syongs ir mensim. La yo i khadu ya u haka step jong ka khatar tarik ya yong hadien ba ulami na yingsa jong u banyat kai men step henry la suba ba ulaja lenti hadien ba kim syam lala ban lap ya u ki bahaying jong u kila tip marmar syaki pulit bat ki khubor syapang ka jingja jong u kila sapriang lingba ki kot khubor jong ka than bat kila pathai khubor lingba ka jinga trilang jong ki seng bat ki riu shimet la yo khubor ba ukhna ula poisha Tamil Nadu. Uwe upastor ubasyam ya u ula shimkia bat ula penpo ya u syaka jaka ajing sumar ya ki kena ka Children Welfare Committee CWC ka Krishna Giri Tamil Nadu ka balapet bat sumar bahaya u hadu balayok biang banya kenduk bat ki bahaying jong u. U donbok lang nong put Presiden KSU Bengaluru Unit ha ukurwa ula ong ba kejing job ban lap biang ya u welcome Rasmut ka longru ka sakhi jong kejing tresh tom jinga trelang jong baro ban wat ya uneu kena hadu bandasyam. Kini ki kentup ya uyada Martin Marbenyang, Pastor AS Nongrum Jongka KJCF Bangalore, ki paralok bayasa marjan ka NPP Umulong Youth Wing, ka CWC Jowai, ki pulit na Banas Wadi Police Station, rengkar ki bahaying hasem, ki balashim kia ban pensapriang ya ke kubor wat jing tip, bat ban wat jing yarap. Ka jing ajing kersyan na kini ki kenhun bat riu pat ba kalapen i ba ka jing teli bat ka jing yarap para brio. Kalong ka badan kamtam haka sensyar pat ba bat haka jing yada ya ki kena. Ki bahaying jong welcome Rasmut kimla klem da penpau ya ke jing sngongu ya baro ki bala no senyang ki bala ken mau lem haki jing duai bat ki bala kersyan lem hakum kene kapor bak ya kendu ya ki jing e.